ha nongbah Shillong baroh kawei, khamtam eh ha ka shnong Umpling. La sawa ki khubor halor ka jingjah jong ka khynnah kaba dang 14 snem ka rta na la ka jong ka ïing mynha ka sngi U Blei. Hadien kane ki pulit bad ki samla shnong ryngkat ki nongshong shnong ki la ïawad shitom ïa ka haduh ka por shiteng synñia. La lap noh pat ïa ka ha ka step sngi nyngkong hapdeng ka met kaba koit ba khiah. La phah wan ruh ïa ki bahaïing jong ka sha Ganesh Das Hospital ha ka por 2 baje mynstep. Ki pulit kim shym la ai kino kino ki jingtip kiba bniah ha kaba ïadei bad ka jaka ba la lap ïa ka. Kum ban shu pynkynmaw, ka shnong Umpling ka don markhap bad ka shnong Nongrah ha kaba dang shen arngut ki khynnah rit ki la jah rngai bad hadien pat la lap ba ki la shah pynïap. Nga tharai kane kan long ka learning lesson ïa ngi ruh ba ngin hap khot meeting biang. Ngin alert lang ïa ki seng longkmie, ki seng samla bad ki nongpynïaid balang. Kata kaba ngi shad kwah, ngi shad leh barabor ba ngi trei lang hi. Khnang ba da ki kren ki nongpynïaid balang ka kham khia te. Teng teng ngi shah test ba ngi kren ma ngi. Ki nongpynïaid shnong teng teng ngi dom than ruh. Mo ngim lah ban control mo. Ka hot ïa ki briew. Te ngi la pyrkhat ba ngin don kata ka jingïalang shuwa bad ki elders shuwa. U MLA ka